paralok. Te paralok mynta nga mut pyni phi mo kumba la comment iwei i kong mo, i ong ba hikai lem ban thung tu kulap mo. Te mynta ngan pyni phi ban thung tu kulap tang ba u tu kulap u bha bha ban thung ha u bnai March lane April mo, namar dang duna u slap, hynrei da la u slap palat pat um long. Te mynta ngan pyni phi mo kumno nga thung mo. Te pat sa peit haduh ba kut mo paralok. Paralok mynta ngan ot ïa kine mo. Ngan ot ïa kine khnang ba ngan ïoh ban thung. Peit nga la dep ot. Te ngan pyni phi mo paralok. Ngan khap noh ïa kine ki sla. Ngin khap noh ïa kine ki sla mo, khnang ba ngin ïoh bor une u syntiew ban mih thied mo, ngin khap noh kumne. Khap noh kumne. Te ngan khap ïa une uwei ruh mo. Peit paralok nga la khap kumne mo. Ar khnang ban ïoh bor bha ban mih thied te ngin khap lut ki sla te ngan sa pyni phi mo. Mynta ngan khleh ïa ka khyndew mo, ngan khleh une u shyiap khyndiat. Shyiap tang khyndiat mo, donkam re ban khleh bun te kane ka sboh masi bad kane ka khyndew mo. Te lada phi ïoh khyndew te kham bha ka khyndew ba long kumne mo, lada ym ïoh te ym lei lei re. Te ngan khleh lang kine mo paralok. Ne, ngin khleh lang mo bad sboh bad khyndew. Paralok mynta ïa kine ngan wih shuwa ha um mo. Ngan wih shuwa ha um ne ngan. Tang la dep khleh kane khyndew mo ngan thep hangne ha plastik. Te kine ki plastik nga order na Meesho mo, lada phi ruh phi kwah sa order na Meesho mo. Nga order na Meesho kine te ngan thep mo. Peit khleh ruh la don mo jla. Te paralok mynta shuwa ban thung mo, lada don aloe vera shu bha sa tad aloe vera, lada phim don sa tad da kane ka shynrai mo ka shyrmit. Ngin tah da une khnang ba un lait na ka jingbam khñiang mo paralok. Te peit ngan tah kumne mo. Peit ngin tah kumne ïa une jaka ba ngi khet mo, khnang ba un lait na ka jingbam khñiang mo paralok. Peit ngin tah kumne. Ynda la dep tah pat ngin sa thung mo paralok, ngin sa thung kumne. Peit ngin thung bha kumne. Ynda ngi la thung mo, ynda ngi la thung mo paralok, ngi khlem donkam shuh ban leit pynkhih shiphang shiphang mo, ngin buh beit khnang ba un ïoh bor ban mih thied mo paralok. Peit ngin tah kumne. Te hangne hajrong ruh mo jaka ba ngi khet ngi hap tah noh da kane ka shynrai mo, khnang ba un lait na ka jingbam khñiang mo, ngin tah kumne kumba nga tah ma nga mo paralok. Te phi ruh sa leh kumne. Te paralok ïa kine ki syntiew ngi hap buh ha jaka ba duna ban ïohsngi mo, ïohsngi tang por janmiet lane por step shiphang shiphang mo. Ngi hap ban buh bha namar lada ngi buh ha jaka ba ïohsngi baroh sngi te un sa ïap mo. Te paralok lada ngi leh kumta mo khnang ba un ïoh por bha ban mih thied mo paralok. Te paralok mynta ngan ai um mo ïa une u syntiew. Te paralok mynta ngan pyni ïa phi mo ïa une u syntiew. Nga thung hi kumba nga thung mynta kumba nga pyni ïa phi, te peit ngan pyni ïa phi mo. Peit une uwei u la mih thied mo, tang ba u dang duna bha ban mih. Te ngan sa pyni sa une uwei pat mo, phi i ngan dang phut ha kane ka plastik hi. Te peit paralok, peit ngan sait hangne mo, ngan sa pyni ïa phi. Peit paralok kine ki thied phi i. Ne uwei pat u dang duna ban mih thied, ne uwei pat peit u la jrong ki thied. Te phi ruh sa pyrshang mo paralok, lada phi kwah thung tu kulap te sa leh kumne. Te paralok tang katne ngan pynkut noh kane ka video. Lada phi sngewtynnat sngewbha sa share, like bad subscribe. Bad sa peit ruh ha ka next video. Bye bye paralok.